Kan leit sha ka team jong kane ka Shiparalok. Ba ïoh ïa ka man of the match u dei u goalkeeper Liverson Lyngdoh, wan shane shakhmat. Ne u player ïa kawei ka goal. Te lyngba ka jingïoh ban save ka jong u, la ïoh ban khur ïa ka nang. Khublei shibun ïa phi goalkeeper. Phi la por kaba mynta. Ïa kane ka man of the match ha kane ka sngi ba mynta. Kumno ba phi wan ïalehkai ha kane ka madan bad ruh phi ïoh ïa kane ka man of the match na ka liang. Nyngkong nga shah sngew kumba ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la plie ka lad ka lynti ïa nga kumne khrui ki paidbah ruh ki la peitkai da ka jingsngewtynnat mo, da ka jingitynnat ka football. Te ha ka jingwan lehkai hangne madan ka dei ka sien ka nyngkong ka jong nga. Bad ka long ka biang hi ka madan ruh, ki nongpynïaid, ki match official ruh ki biang. Te khublei ïa ki player jong ngi ki la ïalehkai bha trei shitom bad ïa kito ki liang pyrshah ruh. Dopadi ruh mo, ki la ïa pyrshang hi katba lah ban pynpoi sha thong, hynrei ha ka jingïamrem kan ym jop, ngi lah ban pdiang ïa ei ei kata kaba ngi dei ban shim mo, ïa ka jinglah ban ong noh ba kiei kiei ba don ba jop ne don ba rem ruh kita ngi hap pdiang beit ïa kiei kiei ba baroh. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat. Khublei, khublei shi hajar nguh. Khublei shibun ka jinglehkai bha ka jong. Hapdeng kine ki artylli ki team. Jong ïa kane ka por, nga sngewbha ban ai khublei ïa ka Sylliet Sport Club kaba la mih shakhmat ban seng ïa kane ka tournament kaba la long shisha ka tournament kaba itynnad. Nga ai khublei ïa baroh ki teams kiba la wan ha kane ka por, kumjuh ruh ïa phi kine ki artylli ki team kiba dang shu dep ïalehkai ka jingïalehkai kaba itynnad, kaba long shisha kaba pynkmen ïa ngi ki artylli ki teams ba phin sa ïalehkai mynta. Nga kitbok kitrwiang ïa phi ba U Blei un nongkyrkhu khamtam ïa baroh artylli ki team ba phin nang lah, ki players phin nang lah ban nang sei ïa kata ka sap kaba U Blei u la ai. Kata ka long kumba ju pynkynmaw na kawei ka jaka sha kawei pat kum ki samla jong ka dong ka thaiñ. Jong madan bad ïa ka jinglong Khasi jong ngi, kata ka long ka jinglong tip briew tip Blei ka dei ban don ha phi kum ki players. La phi don ha madan, la phi don hano hano ruh, ka jinglong tip briew tip Blei ka dei ka bynta ba kongsan eh. Dei tang na kane ka jinglong tip briew tip Blei ka lah ban wanrah ïa ka jingïadei ka jong phi, ka jingïasngewtynnat hapdeng jong phi ki artylli ki teams, ki player, la phi kynduh hangno hangno. Bad kumjuh ruh ka jingburom ïa ki nongpynïaid. Bad khamtam eh kum ki players ki long, phin dei ban sngap ïa ki paidbah kiba kren ïa phi, namar phi mad shibun ki jingkren ïa ki ktien kiba pynmong ïa phi, hynrei wat nym sngap ïa kita. Ïa shaphrang, ka madan ka dei ka bynta jong lain jong madan. Te khublei shibun na ka bynta ka club hangne, ka jingkhot jong phi ïa nga lyngba ka jingdon jong i samla don. Nga kyrmen skhem ba nangne shakhmat kane ka, lehse na ka liang jong phi kum ki players jong phi kan wanrah ïa ka jingithuh ithaw. Bluetooth mode. Connected. To se. Ïa ka du mar tagaj. Yo, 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 yo. Sep noh noh weh, ma jihun. Sep, clean. Sep, sep, sep. Sep.